so ise bang ai play nam ta jong phi paro te man para be chunga bi so tna pe ka channel ka jingi lenti blank way to heaven play ka jing su nya bun ku do e je ka jong phi na yai san na yai kiu na yai klan na yai da ham hak jim ka jong phi man la ko man la si khan tam e play nang yok kan klan chu ya ka jim ka jong phi na yai da ham na yai san na yai la chu bun trei ya ka kam ka jong le amen but play unyong na ban the ke jing ku jong u ha ka jim ka jong phi ko pra bu cha but ko ki pra bu ha ka ni ga sium tang ada kan am nga ka tin ka jong play bang idon kam bor bor ka tin ka jong play na koi ka si na koi post koi por na ma play ka tin ka jong play ka lang ka jing im ka lang ka jing shai ka lang ka jing si sha de na da ko ki pra bu cha la ha ki ni ki sim ta khinda ni par khat ke ki ba ja ha ki ni ki si ha ka par thai kidan kiri kijile thma kidan ki jaga jongga jingala jinge persya but kidan ru kibriu kidan ki persang banle kita ki ba khla hakini isi menta ko problem mina yoso hakini isi kibla letno ba kata ka jing persang ban khangno ya kani ka jing bang do masi lane ka persang ka jing persang ban mane ya kata kamasi ya kata kamarat tum ka kami te minang yo semua kini isiru badan kita ki nongchul pa balamler tiba persang ban pikul mar ki pajba ki ba persang ban pikul mar ya ki beliau ha ka pertai te kunta ko ki prabida yo semua kini isim tentang ki kubur ka sebab hai pipe ki TV pipe ki news pipe ki mobile yo semua ye ki kubur kimdan ki kubur ki ba bha kimdan ki kubur ba so tamat kimdan ki kubur kiba kemen ane kita ki khubor tang ki khubor kiba jaklia tang ki khubor jing thambor jing le bor jing syabat bor jing syapnia jing le jubor tang da tar ki khubor tena da ko ki por da ni phai cha ka por thai ni i ba ni syam ha ka por thai ba ko ki por da ka dap ka jalai tang kita ki eke jing suni usla kani kadai ki jing pichisha ya ka tin ki jonglei ka bla ong naga gospel Matthias ya ka bla kran ya ka ta ka bla ong ba hagisi ki khaddo ka pop kan man roi apa ka pop kan roi da ka jing roi ja ka pop ka jing it kan saduna nama beliau ki breu kila bun kila jelai ti kam sne kam thombon ti ki breu ki namna saban it nama ka jing it kan sahiar no ti dena dana ko ki prop jam langi pha sa ka porthai langi pe kam dan chu ka jing singan kam dan chu ka jing kajing singan kajing scam na kam dan chu kajing kerman yaki eki baro handai nidan kampat bangin ndan ka bangin ting ndan ka bangin atate ndan ka bangin shopping handai nidan ka ban phai pa yala di na ka pertai sha oblai nidan ka ban phai na yala ka jang ka jing mut khat ke jangi yala ka dono ka jangi yala ka mense buji nidan ka ban phai na sha ka tin ke jobre nama ha ka tin ke jang loi ka problem ka dan ka khubo jong ka jing tingan kadang ke kebol jaga jing kerman kadang ke kebol jong ke jing it amen saka pertai pula bunyi ke kebol jaga jing elek ke kebol jaga jing isi ke kebol jaga jing isun ana hak tin ke jong kadang ke kebol jong ke jing kerman ya ke jing ke jong de ko ki problem akan ke si mentang ko abun phai la ngana ke tin ke jong play ya ka upol ukran na ka siti ke jong si Filipi na ka lang basaw kan basaw tetel kani ke kebol jongga jingkerman ke kebol jongga jingkerman ke upol ukran lingba kani ke city siki Filipi buat ukran do hagani ke simta nam ta jongga jopi khampam yakum kini ke si ke bangaban pi ngimat ka banganga pi ngi em hapreng jong kini ke si berkhaddo ke si ka chaba phai ke si jongga jingdo jingkerman yakin jong ka angkum ni na ka dekhat ke basaw ka angkum ni kang to pinya ke manno how try halakasi tengok ong pat to iya keman pi upol uong iya kan kekentin ong to punya kemanno ha utrai halakasni omde bang keman halade omde bang keman hakaspa omde bang keman haki eki ki jong kan ke pertai andai kekentin ki jong upol uong to punya kemanno ha utrai halakasni man kasi man kapor ai ka jing keman ke jong pi gani kan don kan ha utrai kan snok kan ha utrai kan snok kan ha uchi sukus nama ko ki problem ka jingkeman ka jingsu ka jingtingan ka jingkerman ka jongi ka dai tang ha uchi sukus ni tenang ta upol ora yang ni ka kentit wang to punya kemenno ha utrai
halak asi kam dei tang sisien kam dei tang absen kam dei tang khandiat ande ko man la kasi man la kapor ingi dan kam ban bu ya ka jingkeman ke jongi gen ha utrai habangi phai so utrai habangi pulai ke tin joblai habangi duai habangi shakri oblai yero oblai hangta gen ke tin joblai ka ongna upor onra ekni ke jinggo to pin yakaman le eki boro da ka jingkeman ken ha utrai le eki boro da ka jingkeman gen ha utrai nama balai ha utrai ka dan ke jingkeman nam ta jonga jampi amen ko ki pala isa wat haba perkhat chaka pertai pipe chaka pertai pila benda ka jing songsi pila benda ka jing sie pila benda ka jing atat na haba pi phai sho boleh kenma ko ki pala to yakaman ong ka tin do kaman kan ha utrai nama utrai ulang bala ban pengen yapi ke jingkerman ke baim kadan ken ha uci sukses kan khat ke babut ko Allah men ko ong to ai ke jing Asia jongpi kan pa haki beliau baro utrai ulajan to ai ke jing Asia jongpi kan pa haki beliau baro utrai ulajan ke jing Asia kemudian ayu ko kiprabnya yo se ka pidan hapren jongga jing tunju yo se pidan hapren jongga di shala ben yo se pidan hapren jongga jing duk yo se pidan hapren jing pang jing jam ye kita katin jawli kau tu Asia katin jong boleh kau borobor Asia boleh pengidan kamban Asia boleh bagi boleh ong ba Asia naka city jong Jacob naka nang ba ningkong naka dekat ke ba anak dekat bakat al ko angkum ni kong sukuta obre ba Asia jing tunju na ba hawala tunju yo unyo diang ya kapan snya ke jing im ya ka ba utrai ula pula kita ibat ya upai ketin kita mo sukuta obre ba Asia kemun haka jing Asia kadon ki jing suk nomor lada kawan kita ke jing tunju dan kawan kita ke jing yale dan kawan ke eki jing Asia mak jing gu jongpi pin don kam bapin pet na kata ne pin kam ke bapin Asia nama boleh pitin nam ke jing Asia ke jongpi kan pen scam sisu nama ka tin job ke jing tunju kawan ra ke jing perang ke jongpi ke jing tunju kawan nama ban perang ye pi di kita ke jing jenjang tiba pi mar ke jing gu jongpi kita ke jing pang jing stambu kenma ko ki pala pin don kam bon pet pin don kam bapin ki khuslai ne pin don kam ke tang bapin Asia ai ke jing Asia jipikan pau kan bagi break ni igen ya kata ka ba pi Asia nama boleh bakatin ke jong boleh ong wanam bure wanam le ran wanam len ya ke ke ba pi Asia ke jing ke jong pi ne pi dan kam kan ba pen pau ya kita bor ai bagi break ni igen ya kata ke jing long jing im ke jong pi ki break ni igen ya kata ke jing yai ne ke jong pi ki break ni igen jing Asia ke pi ki break ni igen jing scam ke jong pi ke jing ne ke jong pi kan nama boleh na utrai ulajan amen utrai ulajan dan ada juga ai baka jing Asia ke jopikan pa ki boleh baro utrai ulajan kenma aku ki pala jang tani ketika ba important bhai ke jing bude nama ka tin jopika ngna ndai jaan uba yaine ada ka bukut utakan ubanyo la yim yaine ake yaine ake jing ha ke jing yale udan kaban yaine la kalam ka jing pun share udan kaban yaine la kawan ka jing pan sistem udan kaban yaine udan kaban yaine aka jing udan kaban yaine aka jing man udan kaban yaine aka jing ke ju kum ta tar kum ai baka jing ke ju kan yaine scam min yaine scam kan ha utrai hado kabut amen nama ka jingwan ke jung ko ki pala dam kan kita kishan siapa ke jingwan ke jung langit pet na ka tin ke joble bat ki ke bajak ni ke simenta kila pun syai berjalan kila nang pun scam cucu engi ko ki pala bi ja bakini ki dai ki si ki por ki ba utrai macam amen tiga dekat ke babut ke angkum dah ke angkum ni ke kipaltan wat kuslai ye ki ru hamrai haki baro dak jing duai bat ke jing kerpat lem ke jing angu to pun pentip ye ke jing pan jong pi syau ble pi haba pidan apne ke jing pang jing jam pidan apne ke jing jing le pidan apne ke jing mat ke jing tunjuk ke jong pi lan kinu ne jing sem ke jong pi wat ang kuslai ang ka tin ke juble ke ing ke bapin bang ke ba pin di lan ne kumno bapin le lan pidan kumno bapin isya kumno bapin yada wajah kuslai kita ki boro hanbai haki ki boro tang ke jing duai kan ke bangi dan kam begin yaine scam hautai naka siti ke upol naka khat ar ko angkum nen to ang kiba kemen ha jing kerman kiba yaisha ke jing jejal kiba yaine minat ha ke jing duai amen kiba kemen ha jing
kerman bat kiba yesha ke jing jahat bat kiba yaine minat ha ke jing doi amen te katan ke dei ke ba yang ba pi ke ba ublai wa yang ai pi ba laki wan ki jing laki wan ki jing laki wan ki jing do jing kerman laki wan ki jing sumsi laki wan ki jing syak kerman pe laki ban kia kita ki jing ke jing ke jong pi andai ko ki ba ja pi not kam pi ba pun ki kuslai ki bararo ne tong nget how try to shania how try to IT la di how try thmet chau try ma dia tho ye na shau try duai pentip yang jing not kam ke jong pi ken pan ke ni pentip ke jing pan ke jong pi ken sha ublai amen nama ka tin job li ko pan te on sai ke ai ke ba pi pan ha ka jing duai nama ublai utip ya ke jing not kam ke jupi ke ai ke ba pi pan ha ka jing duai ke jupi na ublai kan ma ko problem ublai kwa uploi ban aya kata handai kata ka dei ban long ka jing pan ke jupi ka dei ban ya dei bat kamon ke jong amen ka jing pan ke jupi ka dei dan kamon ya dei bat kamon ke jong kan ni ka tin job li ka kran nam ta jong ada pi maka khot ke bobot ka angkum do ong te kata ka jing suk ublai ka pelat ka jing sempang kan ri jai ken ye do no jong pi bat ia ki jing ko jong pi ha ukrus sisu kemut ka tin job li ka ong ko ki pa na anna pila pentip ye jing pan ki jong pi pila pentip ye jing don kam ka jong pi sha ublai te kata ka jing suk ka jong ublai ka pelat ka jing sempang ka pelat ka jing sotu ka pelat ka jing start ka jong ubrio kan ri jai ken ya kai ia ka don jong pi kan ri jai ken ia ka jing mo jing khan ka jong ko ki problem naka kitab probo naka nang meningkong ko life ka ong ko ki problem handai jangan ubah syakon yanga unyo syong ha ka basuk bat unyo long jai klam shotting iya ka basne jangan ubah syakon yanga unyo syong ha ka basuk bat unong jai klam shotting iya ka basne amen ka pertai ka ki ka jinsni ka pertai ka ta ka jinsni ka pertai kala menjelai ka jinsni handai jangan ubah syakon yanga uba kongo yanga uba le ka mon ge jonga uba phai shanga uba yaide hanga but uba yai sno scam hanga unyo shong ha ka basuk but unlong jai klam shotting ya kan nang ka bas namar ko ki pala kan no ka basmio kan namlak kan bat penting ya pi kan no ka basmio kan namlak kan ko ki pala ban pen atatin ya pi kan no ka basmio kan namlak kan ko ki pala ban pen kunyu ya pi lane ban pen kulan ya ka jing ko jupi namal nang gospel lukas nang nang worship ko ba khatnai ka angkume hakni ngal ai ya ka bor happy ya ka ban yu rot halor ki persen bat kin yang la tham bat halor ka bor baro jong unong syun bat omdan ru kaban pismio jadi baik kata deh ka authority ka ba ublay ai kata ka jing ku bon jing Jesus ula de pen ku bon yang ai ki ko ki probina bang yang yin ai bo bangin yu halo jong ki busen halo jing yang la tham bat hawa halo jong ki nong syun baro bat omdan ke iki bala ban pismio yang ai pi omdan ke iki ke bala kan ban job yang ai pi namal balai ba ni dan ek ta ka jing slek ka jong ublay amen ni dan kita jing slek ka jong ublay nak ta ku probna himdan ka ba pun khuslai himdan ka ba pun tieng himdan ka ba pun atatem kan ma ki ye ki jing ja ki ba ja ha ki sinta ni dan ka ban snap ni dan ka ban perkhat ni dan ka ban pusan handai kan ma ku ba himdan ka ba pun khuslai handai ka tin ke jong li ka ba handai shania kan ha ublay nget kin ha ublay yaine kan ha ublay borobo ha ka jing ko jupi pen keman yela de kan ha try nama ka jing keman ka ora ka jing keman ka weng no ka jing ting ka weng no jing fly ka weng no ya ka jing artatien amen habangi keman kebon ka weng no ka jing ting ka weng no jing fly ka weng no ya ka jing artatien baro but haba ku kikorna ka jing yesha ka ora ka jing scam habangi dan habna ka jing le habangi yesha ka jing yesha ka pen pau ya ka jing scam ane ya ka jing pen scam shu ya ka jing ya ka jing ka jong pi but ka kipra ka jing duai ka jing kerpa ka jing ka connection ka jing sha ublai borobor kan wen yangi naga jing khuslai nama balai ba ublai ujongi ulong ubat tip yaki eki borok bangingi dan kam bat ulong ubat keluar ban ayangi ya kata ka bangingi dan kam amen ngin dan ban khuslai dan kam tang bangin tip ha ka jing doi ka jing kerpan ka jing sha ublai te kata ka jing suk ka ba wan na ublai ka ulong ka ba palat ya ka jing sempang ka ba palat ya ka jing sotu ka ba palat ya ka jing start ka jing ublai kan ri jai ya ka dono ke jong pi ka jing mo ke jong pi
Kemudian kadang kejampi kanam kikuslai, kadang kejampi kanam nomor, kadang kejampi kanam linga, kadang kejampi kanam thermal, handai country jai uji Yesus. Kemudian ngin scam ngilong jai kan uji Yesus. Nama boleh ngin shopping ya kita kijing semua bawa. Amen. Kita kan ni kita tin kejam mereka kita tu ya kiman try halagasi. Haba piosno, haba PE, haba kijingja, kiwan ko kipopna. Wanam kita kijingja, kin pin kuslai pi lan kin penting kin atat ni pin ko kipopna. To kini kita baro kin pidang daga jingman uji Yesus. Amen. Kin pidang daga jingman. Naman kita ki boro ba uji Yesus la keren. Ki badai banja kin jabe. Ngimna laba ni kuslai lan ni ting lan ni atat ngimna pin kelai kata anda. Ni dan kampa muncul pidang kita baro daga jingman. Amen. Daga jingman daga jing Yesia, daga jing palai kemensian, daga jing hun, daga jing IT lo syau blay, nama blay, ublay om daga jing suk jang blay kan rijai nama. Kata daga jing suk ke om ke kata ke pertai ke ai nga om uji Yesus. Naga gospel Yohanes naga nama khasal daga bang punya om ka ba nga ya ka jing suk jang nga no api, ya ka jing suk nga ai api, ya ka jing suk jang nga ai api ke bon uji Yesus om ba ka jing suk ke ba om kata ke pertai kala ban ai nga ai mengai kata jing suk ke ba sisya, daga jing suk ka tentang uji Yesus. Nda ha ka in habya shibu lingba jing jing jat ong kaktin gitu bre gospel Yohanes nomba khande khol balai pulal ong nga kran kini ki boro nyo ka jing suk hanga ha ka pertai nyo shibun ki jing jat ne telong shulur pingang la job ya ka pertai. Amen. Kemudian ni dan kam sno scam uji su nam uji su la job iki ni dan kam ya uji su bangina kaban commit ya uji su da kaban shani uji su da kaban nget bangina kaban ya sno scam bangina kaban jan tang sya uji Yesus. Amen. Nang makuk kipra bisa. Maka download ke jongpi ke jimu jepkat jepi kalau jai kan dalam syapting ya kan. Ublay ni pun ku ipi ku kipra dah. Kajing kuntu ka bang apa ai pi ku kipra dah. Onang ki ku slai ke ik ba ja ke ik ba ja ke isi mata ke ik ba pi ke ik ba pi so ni kan mau haki ki boro dah kejing tuai syau tuai. Pentit ke jing langkang jongpi. Dan sepidan apa yang kejing ting, dan apa yang kejing atatin, dan apa yang kejing siet, dan apa yang kejing kuslai, dan apa yang kejing telat menang pi pentit ke jing tuai kejing syau play. Pan bor na uplay, pan kejing pun syai bor kejing play, pan kejing yarap kejing play, pan kejing yada kejing play, pan kejing selek kejing play, pan kejing pun syai bor kejing play, kejing kejing uplay uplay. Nama ublay udan hasunda jompi pergi. Amen. Ublay udan hasunda jompi. Dan apa tahu tinjau beli ke orang duai, yai duai dalam dapat. Dan kamarnya ini harga jing duai pergi. Uji su orang bangun syarai bat duai. Tekan ni ketika por pergi. Abang kita kamar syarai lagi. Abang kita kamar ini harga jing duai. Ublay ni ublay kuipi ini pasal musim duai. Kau pasti paham ni? Ayo eme kau try kini pom tapi mi ay kini. Dia ke jomeh. Manggil semua kebekeran kepabi itu siapang kumno kota itu ba metroi ke jingkeman ke jing hala kasi metroi kota ke jing pusat bol ke jing hala kasi kota metroi kota ke ba kumno bangin scam kota ke jing mo je khat ke jing kota bisa nak bangi dan kaban pai same ina kaban kmet same ina kaban ye thu same kota yeki eki jing bamla ke jing yeki jing tolot eki jing ting jing sir ke jing baro kepabi bisa trai yarap kepabi itu ya ka jing em ke jongi kota igoi pe kham kini man para bicara ke bayar semua ke kini ke bah pudiang kota be nama kota ini hagini isi kota ke sebangi pangi i kota katmangi i kota ke jingi le i kota be ke jingi snil i kota ke jingi pangi bo jara jingdum ile dan bor ke pabrik kini ki thu kota be ye kita ki si ki por kula jan kota ke jingwan ke jome kota be trai bicara yarap ame kota be tambang inlong ki bas scam inlong ki ba ye ne scam kota inam ting inam atatin kota be lengin ye ne scam pen klanya ke jingi pen klanya ke jingi rai bangin ang la kota ban yang scam ko dai ban syakri ya ka kateng kurku mo me gani ko sa baro IT tang समय ko ta haga kateng nem cheese ko singa dai ma oblay ne un kurku ya pi igwe ba